Khubor kiba bniah. U nongïalam ba rangbah jong ka seng BJP, u Doctor Manik Saha, hynne ka sngi u la bam smai kum u Myntri Rangbah ka Tripura. Ïa u Doctor Saha la pynbam smai kum u Myntri Rangbah ka jylla ka sien ba ar da u Lat ka Tripura, u Satya Narayan Arya, ha ka jingïadon lang jong u Myntri Rangbah duh ka ri, u Narendra Modi, ha ka prokram kyrpang ba la pynlong ha ka madan Swami Vivekanand kaba don ha Agartala. Ha kane ka prokram la wan ban ïashim bynta lang ruh da u Myntri ka tnat ki kam poh ïing ka sorkar pdeng, u Amit Shah, u President ka seng BJP, u Jagat Prakash Nadda, u Myntri Rangbah ka Assam, u Himanta Biswa Sarma, u Myntri Rangbah ka Manipur, u N Biren Singh, u Myntri Rangbah ka Arunachal Pradesh, u Pema Khandu, u Myntri Rangbah ka Sikkim, u Prem Singh Tamang, ka Myntri Khynnah ka sorkar pdeng, ka Pratima Bhoumik, u MP ka Rajya Sabha na ka seng BJP, u Biplab Kumar Deb, u MP ka Lok Sabha na East Tripura, u Rebati Tripura bad kiwei. Mynta ka sngi la rakhe ka International Women's Day.